Khublei paralok baroh ba phi la peit ïa kane ka video ha kane ka por bad phi la peit ruh ïa kane ka channel ka jong nga ha kane ka por. Te kumba phi ïohi ha kane ka por, ha kane ka video, pyni ïa phi ba kumno ngin leh haba ngim lah ban download ïa ki dur lane ki video lane kino kino ki jingrwai ïa kaba ki paralok ki send hapoh jong ngi. Namar ka ong beit ba unable to download lane download fail. Te bunsien haba ngi ïohi ïa kane ngi delete ïa ki dur lane ngi delete ïa ki jingrwai hynrei ka khlem lah ban long. Te kumba phi ïohi ïa kane ka video sngewbha peit haduh ban da kut khnang ba phin ïohi bad ba phin tip bad baroh. Kane ka dei ka video ïa kaba nga shu pyni nuksa. Te hynrei long kan kham suk lada clear ïa baroh ki data ha man pa kawei pa kawei ka apps kaba don hangto hapoh Apps Manager. Te hadien ba ngi la dep ban clear ki data lane ki cache, ngin restart ïa ka phone bad kumta ka la long. Te lada phi shem ba kane ka video ka ïarap ïa phi bad ka ai jingmyntoi ruh ïa phi, sngewbha subscribe bad share ruh sha ki paralok ki jong phi ba khnang ba ki paralok ki jong phi ki bym pat tip ruh kin ïa tip. Te khublei shibun.